san tylli ki shnong jong ka Tahin, Pyndon Lyngdoh, Manad, South West Khasi Hills District, ki la mih paidbah hynne ka sngi ban maramot ïa ka surok kaba la sniew sha kaba palat, ha kaba wanrah ïa ka jingsyrtok ïa ka paidbah ha ka leit ka wan na ka daw jong ka jingshah rong noh ha ka um ha kine ki bnai lyiur. Na ka liang u Bah Reddy Shylla, Chairman jong ka Synjuk ki Rangbah Shnong jong ki san shnong, u la ong ba kane ka surok ka la don kumba 6 kilometer ei na shnong Pyndon Lyngdoh, hynrei ka shim por kumba 1 kynta tam haba ïaid da ki kali haduh ban da poi sha ka surok rong kata ka shnong Phohjyut. Na kata ka daw, na ka liang jong kine ki san shnong ki la buh ka jingkyrpad ïa ki nongmihkhmat jong kane ka thaiñ bad kumjuh ruh ïa ka sorkar ba kan phai khmat lem ban siang rong noh ïa kane ka surok. Shuh shuh u la ïathuh ruh ba la don kiba armet, kiba pang, kiba shitom bad ban pynpoi ïa ki sha ki jaka sumar kum ha Mawkyrwat, bunsien ki shem shitom. Ki don ruh ki por ha kaba ki khlad noh tang ha shiteng lynti. Shuh shuh na ka liang jong kane ka kynhun ka la ong ruh ba wat la ka don ka Health Sub Center ha Pyndon Lyngdoh kaba la dep ban shna ïa ka, hynrei haduh kine ki sngi na ka liang ka sorkar lyngba ka tnat ka koit ka khiah kam pat lah ban plie ne pyntreikam ïa kane ka jaka ai jingsumar. Na ka liang jong ki, ki la kyntu ïa ka sorkar ba kan pyntreikam noh ïa kane ka Health Sub Center kaba don ha Pyndon Lyngdoh, South West Khasi Hills District, khnang ba kan long ka jingmyntoi ïa ki paidbah kiba kynthup ïa ka shnong Manad, Pyndon Lyngdoh, Lum Mawbah, Mawbidong bad Pyndon Sohlang. Te kum ka Synjuk jong ki Rangbah jong kane ka dong san shnong Manad area, ngi la shem jingshitom ha kaba ïadei bad ka leit ka wan na ka bynta jong kane ka surok. Na ka liang jong ki driver ki la ïa ud, ki la kwah la kumno kumno ban pynkiew noh wat ïa ka bai kali ruh namar ka jingsniew jong kane ka surok. Hynrei na ka liang jong ngi ki paidbah, ngi la ïa kyrpad ïa ki driver ba kim dei ban pynkiew ïa mynta, ngin sa peit ha kawei pat ka por ïa ka jingeh kaba phi ïa kynduh ïa kane surok, ngi ïa ïaid lang ryngkat ryngkat. Bad ngi la ïa pynbeit ïa kane ka sngi kaba mynta ba ngi hap ban ïa mih paidbah ban maramot ïa kane ka surok, khnang ba kan ym ïa kynduh jingeh ïa ki paidbah ha kaba ngi leit ngi wan ïa kane ka surok. Te na ka liang jong ngi, phi ïohi mynta ba baroh ki paidbah jong kane ka dong san shnong ngi la ïa mih ryntih namar ka jingsniew jong kane ka surok. Bad ym tang kata, ngi kwah ruh ba dei ha kine ki bnai kiba la leit ngi la ïa kren ha kaba kum kane ka por ba ngi ïa kyrpad ba la kumno kumno ka sorkar kan ïa shim khia lem noh ban ïa siang rong noh ïa kane ka surok jong ngi. Hynrei namar ba tharai ka dei ka por election, ka aiñ ruh kam shah. Te nga ngeit ba mynta lada ki nongmihkhmat ki ïohi ïa kane ka jingshitom jong ngi ki paidbah, ka la dei ka por bad ka por mynta ka la lait kylluid ïa ki ba kin peit ïa kane ka bynta kaba na ka liang jong ngi kum kane ka dong san shnong Manad area ngi angnud baroh shi katta. Kawei pat ngi don hangne ruh kawei ka sub center kaba la dep ban pyntrei la kham slem. Ka la dei ka sien kaba ar kaba ngi hap ban pynpaw kumne. Na ka liang jong ngi kum ki paidbah ba ngi angnud ba la kumno kumno ki nongmihkhmat ki la dei ban plie noh ïa kane ka sub center jong ngi, khnang ba kan long ka jingïarap lane ka jingmyntoi na ka bynta kiba pang bad kiba shitom. Katne ka jingsniew jong ka surok, lada ngin kit ïa kiba pang kiba shitom nangne haduh ban da poi sha Mawkyrwat, bun kiba pang bad shitom ki khlad noh ha lynti namar ka jingsniew than ka surok bad ki kali kim lah ban ïaid, ki hap ban ïaid suki. Ki hap ban ïaid da ki shi kynta shiteng aiu tang nangne hangtei ha tnai. Te ngi kyrpad ba lada long kaba lah ba ki nongmihkhmat ki la dei ban shim khia lem ha kaba ïadei bad kane ka bynta, khnang ba ki nongpang jong kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi kin ym da shitom than ban leit haduh Mawkyrwat sa tang ha ki khep kiba donkam eh. Hynrei ka la ïarap shibun lada jin da nongmihkhmat jong ngi u wan ban plie noh bad ban pynbiang ïa kaba donkam baroh ba ki nurse kin ïoh ban shong noh ha kane ka sub center ka jong ngi.